Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Uhe pulit barem ka jela, ubadeiru urang bak senang bertemai ke dong riat samtia. Ubak Mariahom karkrang, ulo ang ban Tehlakam yu Drok. Anhap ban Sdang Shwa na Ïing na sem, bat buat sekisnong kitau. Ubak Mariahom la keren yakani halor ke Jingdon kam kayi bat di Drok apo ke jela. Harbau ulo ang bana kaliang ke dong riat samtia. Kan persang mani iki jing pensong tu pat ba da ka ba khotru iki long kmi long kpa ban pensha ki halor ki dak kishen ki ba ki la ban itu lada ki khonjong ki Sdang ban mat yu Drok shu ba Mariahom la ong ru ba kasnong kan shemi ki sen jam ban long ki ba adkar ha ka ba yade ba ki kali ki banabar ki barung shi kisnong ki thau da ka jingtmu ban pendrung yu Drok ula ban rap ru da ka ba ong ba ka jing yasnok ti lang jong baro kisnong bat ki nong snong klam da ap iki pulet ba ya ka sorkar kalak banwara shibun ke jingerap ban Tehlakam ya ke Jingdon Drok. Kedai kata pi nengkong drugs neng, rangi kon control drugs neng, kong sedang telong Ïing la jong ibe pibe. Natu ka sepoi sing snong natu poi sa kupta tete. And at least hang ni ka snong jungi ke ngin persang menta ka long ba ngin khot yi ki long kami bi long kpa. Ngin ai ka awareness program ki bikin su thu lara ki kun ki ngop his dang man ngop drugs. Kumno ban itu mar bunsin namar ki kimik pa bunsin yelade kimdi lara ki khun ki jungki ki stang man mal yu drugs kimtip bat ki tip dala der plat kapor bar ta kapor mlale isu bri khna la kerni te itai di be bengin persang man le bar ka jo poru ngin hap hiban monitor ka jing ya jing yeng kam tam ni kali bo wan bar ki ye jo persang man petrung yu drugs ko snong jungi bar na sngol raman ki snong rang ye trikam langum ta kum ju na try ngin lahi kan naman ngim la man chu ab brok tang bo government la police department ngiru na liang i snong iwi be la ngi le hala jong kan tadu try ka dira but ngina ka full cooperation wi ka police department la da don kam hanun ka por cooperation jungi kum ka ba snong ban tackling new drugs problem hagni ka snong jungi la ni ka dong jungi ngina ka full cooperation ka police department